ngai ku blai pia ga kerteng ga bathiang tam ga jong Jesus Christ ngasngongo yo blai ga ba piju phone ngi ba ga ba piwan ngi kendo ngi ru ngasngongo yo blai ga ba Ublay ulale resibon ki kamba aga jim ga jongpi ngasngongo ba pi snap ka ktien ga jonglay ka penkala ba ka penkala ya pi ngasngongo ya ka ba blay ulale aga jim ga jongpi bangangat ya ga sngi ro habangi snap ka ktien ga jonglay kan pentmai yangi kan ai boringi kan ai jing snoto yangi ba ka ktien ga jonglay kan da long shisha ka nongrem nagalan ta ka jinget ka jongi haleluya hangni ka por ngi ya kran biang ya ka kerteng ga jonglay Une ublay bangingi syakri. Baka way na kita ki kerteng ke jong blay ru ulang with Jehovah sikenu. Ublay ubalong ka hok jongi. Jehovah sikenu. Ublay ubalong ka hok jongi. Pila ban syam ya gane ka benta. Ya gane ka kerteng ublay ubalong ka hok no Jeremiah ka lomba arpulai ka dekat ka ban rio ka tin jong blay ka ongkum ni. Hakisni jong u ya Juda on penim baru Israel on syong ha ka basuk barakani kalong ka kerteng jong u da ka ba on khat ya u utrai ulong ka hok jongi ublay ubangingi syakri ude ublay ubalong ka hok jongi tading ta gere ke jingkular na ka menta u Juda na ka benta u Israel ublay ong ini gigintin hakisni jong u ya Juda on penim but ya Israel on syong ha ka basuk kamun on penim ba unyo syong ha ka basuk ka Bible kia thu ingi bau Juda baru Israel bon sin upai na ublay bon sin ki lech sa kata ka jingmani blay tau andrai ublay ukular ini ke jingkular ke jong u wong ya Juda ba di Israel shisha kinlong ki bala penim ba kinlong ken ki basuk berkata ka day kaktin ga jong ublay bangi syakri ulong ka hok ga jongi compare kai ka bangi long ka no ngila phai dien ka no ngila le persya ublay ka no bangi ngila long ka jingim ga jongi nga kwa banong ipi peleng ublay ukular ban aya ga jingim bat ya ga jingsuk tading ta kaktin ga jong ke thu ingi ningkong ba u adam bat ka im kila le pop bat habaki kila le pop utau sembai jong ka pop uan hadu hau kon men riu hadu ka ne ka pateng ka bamenta kidan haga jing penrem kidan haga jing tim long ko balong Juda long ko balong Israel udan ken haga ta ka jing yap ba udan ken haga ta ka jing leng a jong ka ta ka mensim ke jong o maka dia tahu trial lawan na benang skendo ya ka ba un shim yang ba dia pi but si shala bret ya ka gospel ya ka jar jong ka gospel haga ta ka duriau ka betut dan ni haga ta ka wa ka betut la bret ya ka jar jong ka gospel ba uno bangat haga ta kejar baru banget baru ba pediang katin jublay ka ang ba antan no eta kejar bada ka sngi jong ka jing bishar ho ye kita ki ba bha on lum no yaki bat ye kita ki ba snio on bread no yaki katin ka jong blay ki thu ingi no Matthias kal nong ka ba khat lai ka ong ni ka katin ka jong blay ka khot ka ba sau pu nyau ka ong pat ka hima bideng ka long kum ka jar ka bala bread haga duriau bat ki lai lum na ki jaj baro ye ka ba anda kaladap kilay ring syarengkau tiaba kilay syong kilay lom ya ki babha haki jingdiang bal itu ki basneu te kilay bret no kum takan long ha ka bawai no ka perthei ki angel ki nyami no bat kin ya penya khlat no igi bamman na pedeng ki bahok bakin bret no ya ki ka lower ding hang taken kan long ka bal linear kum ka badat beniat ka khien ka jong blai ka ong mangi kum ki briu ki la de ben lech no syakata ka jingyap ka bom jukut la bret no ya ka gospel kum ka jar ya ka bangin ngat hang ta baladang ingat kan ya ka ta ka gospel ya ka bala bret ngin yo ya ka jingim bat kum taun lumingi syakita ki jingdiang ndrei la dang ngat ya ka gospel ka jing bitar ka jong blai ka sa hangi ba ka khien ka jong blai ka ong ya ka ta ka khien ka jong blai ka ong la da pipim ngat kajing bitar ka jong blay ka sa happy but kaktin jong blay ong ne bakinya bread yaki syaka lower ding hang ta ken kan long ka balenyar kum ka badat beniat utrai ulong ka hok ka jongi tapi pedang yu jisu pio ai ka hok bau jisu ya thu ini ndo pasdang ong ulai chau Yohanes unang penbaptis Yohanes ong dei mame ta jisu penbaptis nga balai me kwa bangan penbaptis ngaya me ulai cakawa Jordan Matthias number lai dekat ke bakat lai terge thu ingi badin nang tau Jisu ong to syak menta namar kanekin kalong ke badai yangi ban pendap ya ka hok barok ban pendap ya ka hok barok Jisu dah lek kenang sekawa Jordan Jisu dei bahok
Udah ukun jong belai, ubah klem kanu ke jing tok beria. Henry udah penrit ya dia khmat jong ne ubreu. Une usyakri jong belai. Yanes udah tang ubreu. Jisu komo belai, penrit khmat jong une ubreu. Badeng tahu Yanes ong tangi kejuti jong mer ngam long teu babit ban ra. Kemenungan ketak kat ya me, tangi kejuti jong mer ngam long ban ketak. Namal me krau pala do kata-kata. Jisu ong to syak mentah. Le ya kene ong. Namal kalong ke badai yang ong ban pendap ya ka hok barok. Tadeng ta don kam. Ladangi ngi wan si sha shau trai. Ka bangin yo e ka hok ga jong blai ka ban kong e ka long bangi kala ka bamut. Ngi pai no na kata ka lenti jong ka jingdum, sha ka lenti jong ka jing shai. Bado blai un ai ya kata ka jing suk ba dia ka jingem kom ya Juda bat ya u Israel kan. Bat ngakwa banong ifi kan ka sngi ka bamantah. Lapila pediang yu try kom nong pen em hiap ban leit ru ka ke jing pen baptis. Kani kam dei ka jing kai niam na ka balang jongno. Kani ka kai bet na ka tin ka jong blai. Tadeng ta kan mau kene ka wei phim dei ki khon jongno. Pidi ki khon jong blai. Ba pidi ki khon jong ka hima. Na kwa banong em pi la da pi kwa ban long se ki khon jong ka hima. La da pi kwa si sha ban long ken kita ka ben yo rung sha ta ka hima. Jisu ong si sha shang ong pi lam da la khai ubreu na ka bat no men sim. Onam la ban rung ha ka hima ka jong blai. Pia ban leng ba ka marga de ka jing pendap ya ka hok baro. Bat leng ba men sim ba khoi. Pio yo men sim ba khoi. Pio pediang ken ya ka bor ba binom syakri shi ublai tang ha ka dak ka bapau. Bol sini ong ka jing syakri blai ka di tang ka dak ka bapau syabar. Ka jing syakri ublai kam de ka dak ka bapau syabar. Na marngim syakri ublai ha ka bakin jadok. Ngi syakri ublai ha ka bakin jaman sim. Ka dak ka de ka bangiu i. Henry kata ka bakin jaman sim ka de ka bangim i da ka khmat ka bakin jadok. Ni i da ki khmat ka bakin jaman sim. Na marngim syakri ublai ubalong kata ka dok. Ni syakri ublai ubalong men sim. Tadi ta kita ki syakri ukin syakri ha ka men sim bat ka jing shisha. Ong ka tien ka jong ublai. Tadi ta try ong an ai fi ka hok u Jehovah. Sikenu ubalong ka hok pi pediang ya ka tien ka jong. Pi ka ngo ya ka tien ka jong. Ka tien ka jong ublai ka wan pi. Ba kata ka hok ka jong ublai ka wan pi. U try ong ngamman ya ka jing knya ong ka khamla ka jing shashkor ka jong pi. Ba ni kita jing knya ju ki langbrot. Ka tien ju ublai ka ong kom ne. Ba u try ong ka jing ka ngo ka jong pi ka la shibon. Ba ni ta ki jing knya ka jong pi. Ka jing ka ngo. Bat kata ka jing shashkor ka jong pi ka tien jong a. Ba ni ta ki klen ju ki lang somo. La pila ka ngo ina ka tien ka jong blai. Pi ka la ka bamot shisha. Pi o snow ka gospel. Kalom ka jar bala bread no api ka ne ka sngi. Pi ka ngo ba to ai ba pin long ken kita ki dok kha ki ba dai biang hau tra. Ki ba pen ka ngo ki dok kha ki ba bha. Ya ka ba pi pen ka ngo ya ka jing ka la ka bamot. Pi let ka ka jing pen baptis. Sunyo pediang yo men sim ba khoi. Ba nga kwa ba nong ifi ka ne ka sngi yo menta. Pin long kita ki dok kha ki ba bha. Ba ka sngi ki jing bishar kin ya lom no ipi ken shata ki jing diang. Utraun ai ka hok ipi ka ne ka sngi. Barok ngila lek pop ong ka tien jong blai. Don bahok don bahok. Barok ngila lek pop ngila duk lai borom ka jong blai. Le utrai bolwan man pen em yangi. Da ka jing e ka jong u kan yangi. Ulawan man pen em yangi. Ban haba ulan pen em yangi. Da ka jing e ka jong ula pen em yangi ngakwa nong ipi ko ngo no pat utau nong pen em kan. Ko ngo no pen em ko ngo no ina ka tien ka jong blai. Bom dang no pu bo breu nem. Run em da ka ne ka tien barok ka bami na ka shintur ka jong a ong trai. Na ka shintur ka jong blai barok mdei tang katok ani barok. Ko ngo ina ka tien ka jong blai. Marga ni ka tien ka jong blai. Kani kam de ka constitution ka jong breu, kani kam de ka tien ka jong breu, kani kam de ka novel bala thok do breu, kani de ka tien ka bala persat do men sim jong blai. Bara ngilek persat ina ka tien, ngilek persat mdei yo breu, ngilek persat yo blai. Bat ladangim ko ngo ina ka tien ka long take ko mangikran ben ne nyo ben ya ka tien ka jong blai. Baga Bible ka ong baga ni ka tien ka de bala persat do men sim. Bala sisin bala persat do men sim nyo ben ya ka tien ka de ka jingkran ben yo men sim ba khoi. Baga Bible ka ong la pikran ben yo men sim ba khoi mnan jing mau. Tadi tang hiap ban ko ngo ya ka tien ka jong blai. Wanom yat de ki rule jong ki breu, wanom yat da ka kanun jong uno ubala thau da ka khndo. Namar ka ba mi na ka khndo ka la khndo. Kata ka ba kenjadok ka long ka ba kenjadok, kata ka ba khana ka dok ka long dok ong Jisu. Ndoi kata ka ba khana men sim ka long men sim. Kani de ka tien ka ba khana men sim. Na kwa ba fi fi ban em da ka tien ba pinyo ya kata ken ka jing em ka bom jikot ka ba kenja men sim. Utrai u Jehovah sikenu ulong. Ublai ka hok jongi. Tani tang kwa ba nong ipi ni ka sngi. Ipi kala ka mo shisha, let ka ka jing pen baptist. Priang yo men sim ba khoi. Ngange utrai u da sngo ba e pi.
Namar haba ublay ukwa ban ayo men sim ko ya fi finom shakri shu aga bagen jado ne tangka takadak ka pau shabar ne fin shakri u men sim ka jing shisha utrai lang ka hak efi ka jing pen baptis ka kren ka jing pen dap ya ka hak baro balai fin pen fin tiang ya no pi pen sugo bahai gibril ne pen sugo bahai yo blai pi bo gibril ne pi bo yo blai ada fidang bo hi ya gibril ka tien jo blai ka ong pim sim la long ki shakri u kres Galatia kalau nong kabaneng tong record bispo ka ong kata nadeng ta ka banong ifi ai ba utrai pen kop ya pi ka ne ka sngi fi ka ngo ya ka tien ka jong blai Isaiah ripuai ka record bispo ka ong ne ngan shat kemen outrai kemen sim jonga kan so kemen how blai jonga namar ula pen kop yanga daki jan kop ka jing pen em ula pen pong yanga daki jan ka hop hallelujah hallelujah kamen sim jonga ka sngo kemen namar utrai ula pen kop yanga daki jan kop jonga jing pen em ba ula pen pong yanga kan daki jan joka hop de utrai ban ai ka hop efi kum no ai la phi ka ngo kum no ai la da phi nget utau banget nyok pen baptis an pen em re utau banget an pen rem nget ka ngo pen ret pen hapo ai la de utrai pen kop efi shisha daki jan kop jonga jing pen em ukon sang rong auria uhaban pen ko ngo ilre khmat jong kpa uhaban pen red ilre khmat jong kpa deng ta bu kpa a hi uya ta jan kop ka bathmai lamda kum ta kan sakut sa ka jan kop ka bajat ka basma utung ka bit jen ren le se ka jan kop jong ni ka do ka jan kop jong ka jingle bha ka jong upri ka long tang serdap jot tek kum kata ka jan kop kop ka de ka serdap jot ka de ka serdap jot ka jingle ka jong pi baro hakmat jong kpa Akmat jong blai ka de ka basma utong. Rai piwan man pen ret akmat jong o. Haba piwan man pen ka ngo aga tin ka jong blai. Kwa man ong ifiun ai fi ka jan kop ka bathmai. Ka jan kop jong ka jing pen em un pen pong ifi ken da ka jan jong ka ha. Man ta ka sngi fin long ha. No man ta ka sngi ken fin e. Un pen kop ifi da u ta ka jing long brio bathmai. Ka tin jong blai ka ong ka ta. Ephesus ka long ba saw ka khat ba ar saw ka ong gum ne. Bat pen kop yo brio bathmai. Yo bala pen long ha ka doru blai. Ha ka hok haka jing khot ka jing shisha la filap pen ko ngo ile ka ktien ka jong blai pin kop ke nyu tau breu ba thamai u balong snan bla pen long haka dor ka jong blai sien be fila kop ye ka jang kop fila long snan ha utrai pi long snan kum utrai la pen kop ye pi la pen long ye pi ka dor ka jong blai haka hok kum bo blai long ba hok kum ta fin long ba hok kum bo blai long ba khoi kum ta fin long u ba khoi kum bo blai u long ba shisha kum ta ken fin long shisha dagai da jing trai ka jong blai ka jing em ka jong fi namar fi pen ko ngo namar fi nget aga ne ka ktien namar fi la pen ret fi la pen hapo il de kom ta fi nyok kop ken ne ka dor ka jing long blai ka jing em jong fi u blai ko khu ka ko ban duai nam ta jong fi ne ka por ka ba man ta u blai u bangi shakri u de u blai u Jehovah sigeno u blai u belong ka hok ka jong ni de duai ne ka por man ta trai nga duai ka ne ka por ko kan rat bang ne ka ktien ka jong me trai ka nam long ka ba le noi ka ktien ka jong me ka ba bet udah sembai uba udah sembai uba bha, banganget, udah sembai unaman paitali. Kaktin ka jome ka naman paitali. Hagani ka sngi ka bala bet ina kaktin, ngani ka kamba ka jome ko tra hagani ki kon. Hallelujah, kani kaktin ka ibor ki, kani kaktin ka ajing shai ki, kani kaktin ko tra hallelujah ka pen slak ki ko kon ra tra. Banganget kani kaktin ko tra, kan pen ko ngo ina ki kon ki jome ko tra. Tra ben pen ko ngo iki haga kaktin ka jome, pada ka man ka jome ablai. Ngada duai kani ki ken ro niam ki ken ro jing sung tho bakla baro kin riak no baro kin tua kin kelam haga kerteng ga jang Jesus Christ ban Nazareth kaktin jame kan yang kaktin jame kan em ablai ngada duai na ko ni ki kon jame shibon na ka sngi ko trai hallelujah ki pen ko ngo kaktin jame ko ngas ngo ba pi pen ko ngo ina kaktin ga jang ablai ga ga sngi utrai ko khu fi hallelujah fi la pen ko ngo ya kaktin ga jang ablai ba ngas ngo yu ablai nam ta jong fi namar fi sha skor ni kaktin ba fi pen ko ngo ina kaktin ga jang ablai hallelujah utrai nang ko fi utrai unang pen sla fi unang ai bor fi badeng ta hallelujah kerteng ga jong Jesus hallelujah wono pen slam sho kaktin jom lai gong ki kam ki apostol nom arpu ar khan riu balai me pen tut to shaban pen baptis ya me ba men yo khat kar pat ya kerteng ga jong trai hallelujah trai ma ong ina kin trai ni ki kon ki jame wat nom pen tut sho wat nom pen tut sho pen ko ngo no wat nom pen tut ong trai
Ngaklem yalap ya kaniam ngaklem yalap ya kata karukom breu ong trai. Ngayalap ya ketien ke jonga ong trai. Haleluya. Jisu ngi aingu eme. Ba mekren hagane ka por ablay. Mi ini ki kon ba bagidon haga jar ke jome. Ken pen ko ngu go kon rat tra. Ha bagidon haga ketien ke jome. Kila snongo ya ketragi snongo ke ketien bakin ko ngu rin ke ketien. Tragi lom tig dok ha go tragi babha. Ya ka ba men yo ban shim ya ki ba men bo iki haga jingdiang ke jome ablay. Ngadwai na kerkui wei pi wei ko try na kesngi. Agar tengu Jisu no em. Amen. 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 Try kerkui vi no ai bore vi pen go ketien ke jong blai. Ngai ya ketien ke jong blai. Wanam tieng you know kam ship tieng yo blai. Ubala ban penjot ya ka men sim bat ya ka do jong pi. Tadi tahu nam ship tieng yo baman. Wanam ship tieng ki breu ki la ban penjot ni ka do. Han reki nam la penjot ya ka men sim. Try kerkui vi. Yang saya kenduk buat filaan phone, filaan man sini ke Jakarta, ngiyo ban ya duai, ngiyo ban ya syakri fi lembaga ketien ke jauh belai. Kulai shibon. Try nak kerkui fi. Amen. Amen.